khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka Easy Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh ha India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. U Dr. Dipankar Das, uba dei u Chief Interventional Cardiologist, un sa wan ha nongbah Shillong ha ka 27 tarik u Jymmang 2023 ha Woodland Hospital bad phi lah ban leit ïakynduh naduh ka por 11 baje shaneng. Bad phi lah ruh ban shu call ha u number 9089097907. Da ki spah ngut ki paidbah nongshong shnong jong ka Them Ri Bhoi ki la pynïasoh ïa lade kum ki dkhot ba pura jong ka Voice of the People Party ha ka jingïalang pynrung dkhot kaba la long ha ka shnong Nongpoh, Ri Bhoi District. Shuwa ban pynrung dkhot ïa ki paidbah, ki nongïalam jong ka party hapoh ka jingïalam jong u President u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, ryngkat ka jingdon lang jong u General Secretary u Dr. Ricky Syngkon bad kiwei de ki nongïalam ki la pynshai ïa ki mat bad ïa ki nongrim treikam jong ka party kaba la mih pyrthei ban ai ka jingshakri sha ki paidbah nongshong shnong ka jylla ha ka synshar ka khadar. Nalor ka dei ka sorkar jylla ka UP, kine ki ïoh ïa ka mining lease na ka Government of India, na ka sorkar India. Lada ngi shong ban pyrkhat, ban pyndonkam ïa ka bor pyrkhat, ngin sngewthuh ba pleng mynta ka sorkar India ka la long trai ïa ma ko. Khlem ïoh jingmut na ka sorkar India ngim lah ban tih dewïong shuh. Mynshuwa ngi kam trai, mynta ngi la dei ban sngewthuh. Kita ki jingïaid lynti kiba ma phi paidbah phi ban pynshong nongrim ba pleng kaei ka jingong jong ka Voice of the People Party. Ka mut ïa kata ka jingong jong ngi. Na kata ka daw ngi buh ha ka mat jong ngi ïa kata ka article kaba 371. Ka article kaba 371 ka dei ka stieh kaba ïada ïa ngi na ki aiñ jong ka sorkar India. Mynta ngim donkam ban ïakhun shuh u Assamese. Ngim donkam ban ïakhun bad kiwei pat, ngi hap ïakhun bad ki aiñ jong ka sorkar India. Article kaba 371 ka kren shai. Ka ong kumno, no act of parliament, kan ym don kano kano ka aiñ jong ka sorkar India, can apply in respect of social religious practices of the Nagas, katkum ka article 371A, of the Mizos, katkum ka article 371G. Nangta kata ka administration of civil and criminal justice according to the customary laws of the Nagas, of the Mizos, ownership and transfer of land and its resources. Kata ka dei ka article 371. Ka ïeng ban ïada ïa ka hok kaba kyrpang jong ki Naga bad ki Mizo. Haduh mynta ki Naga ki dang bam lok ra. Khasi jong ngi dang lut nang ban ïathuh kane ba bam lok ra. Kem tang wei, ri tang wei ka dkhot dang shah kem ha ka forest. Dei ne em dei? Mynshuwa ki Khasi ki dang leit shikar. Mynta lut ban leit shikar. Ki aiñ jong ka sorkar India kawei hadien kawei ki sdang ban treikam ha ka jylla Meghalaya. Hynrei ha Nagaland kam don, ha Mizoram ïada da ka article 371. Te ban pynskhem sa shisien ïa ka jinglong trai, ïa ka khyndew ka shyiap ki marpoh khyndew, kan ym don. Ngi don bok ïa ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act 1972. Ka aiñ ïa ki khyndew ka bym shah ïa u kmah jait ban thied. Hynrei ki nongïalam jong ngi ki pynpei thliew ïa kane ka aiñ. Ki bun mynta ka don ka gross violation of the Meghalaya Transfer of Land Regulation Act kaba ngan sa rah ha kane ka assembly kaba don ha ka session. Ki paidbah ki dei ban tip kaei ka hok ka jong ki. Lada ki paidbah ki la pynshong nongrim ha kita ki lai bynta, da ka jingsngewthuh kaba shai, phin ïoh ïa ki nongïalam kiba biang. Nga la ïaleh ïa ka election. Nga leit sha ki paidbah ban pynshai. O ka long ka lynti kaba phylla tam kaba Bah Ardent u leit sha ki paidbah. Kam don kata ka jingkren ïa ka pisa. Kam don ka khawai ka dawai. Bad kiei kiei kiba ngi kren ki dei tang kumno u paidbah un sngewthuh ban jied ïa u. Un jied ïa u kumno. Bad ynda u la jied u dei ban tip kaei ka kamram ka jong u bad kaei ka hok. Ka kamram ka jong u khmat ka dei ban leit ban ïasaid sha kata ka ïing dorbar. Bad lada phi jied MDC mut hap ban ïasaid hapoh ka dorbar hapoh District Council. MLA hapoh Assembly. Haba don ka lad ban wanrah ïa ka jingkyrkhu ka jingkyrkhu na ka constituency. Ban ïakren ïa ki jingeh, ki aiñ kiba bun ban ïatai ban ïathir hangta. Ban dei ban shu leit ban shu sngap hangto. Kata ka dei ka kamram ka jong u MLA. Te lada ki paidbah ki la tip, O Blei, kane ka dei ka kam. Ba u paidbah mynta u la sdang tip ba o ka sorkar Blei ka ju ai ki jingïarap lyngba u MLA. Ka dei ka kamram jong u MLA ym tang ban ïasaid hapoh assembly hynrei ban peit ba ka constituency ka kiew, ka bit, ka biang, ka roi. Nangta u wanrah leit kat kaba u ïoh na ka sorkar sha u paidbah sha ka constituency. Ki MLA ki ïoh ïa kata ka MLA scheme. Ka MLA scheme kam dei ka nongkynti kaba ïa seng kaba ïa dang jong u MLA. Ka dei ka bhah ba ka sorkar ka la bhah ïa ka Nongpoh constituency, ïa ka Nongkrem constituency, bad ïa baroh ki constituency. Ka bhah na ka bynta kane ka constituency. Ba u MLA lyngba kane u lah ban pynmang ban ai jingïarap ïa ki shnong. Na kata ka daw ki MLA ki rung sha ki shnong ban ïarap ïa kata ka MLA scheme. Hynrei kaba sngewsih ha kine ki sngi u paidbah u sngew kumba ka MLA scheme ka dei kaba u MLA u ai na shimet. O ngi ai khublei, ngi pyndon burom ïa u MLA. Lada ngi la ai ka tulop kaba biang, ngi la ai kata ka bor da wan ai MLA scheme 5 lak ïa thang shnong ïa pynïap syiar ïa pynrwai ïa ai burom namar u ai u MLA 5 lak. Ym dei u ai MLA. Khlem ai na pla la jong. Khlem ai na tulop. Ka dei ka pisa kaba ka sorkar ka la mang na kata ka constituency. Bad ha kane ka 5 snem kaba la dep, ka sorkar ka la pynkiew arshah ïa ka MLA scheme. Ha ka por kaba ngi long MLA ma ngi, bad mynta mar shiteng ka duna kata ka scheme ha ka por ba ngi long MLA. Hynrei ha kane ka 5 snem kaba la dep, ka sorkar ka la double, ka la poi haduh 1337.5 lak. Te lada u MLA u bret ïa kane ka 1337.5 lak sha ka constituency, yn ym don shuh kiba dang shong ïing kiba tap kum skum pla. Yn ym don shuh kiba dang shong wai lada ki don ka jaka la jong. 10 snem ka long MLA, ong ïa ki paidbah, haba ki paidbah ki shait wan pan pisa kumto por election, ong nga ngam don ban ai, ngam don pisa, bai dawai ngam don, bai kot bai sla ngan ïoh nongno. Jied ïa nga, ngan ai ka jingshakri, ka hok ka jong phi baroh kan wan ka shakri. Na ka tulop kaba phi siew ïa nga ba ngan shakri ïa phi, kan dei ka jong nga. Shi ïa nga ngam lah ban ai kata ïa phi, namar nga hap ban pisa khun, pisa lok, pisa tnga da kata. Hynrei kane ka jong phi kaba phi dei ban ïoh, bad ki jingeh kaba phi kynduh, ka dei ka kamram ka jong nga ban ïasam kata jong phi. Nga pyntylun ïa ki scheme ha ki 23 snem. Palat hajar ki nongïing ki la ïoh ïing baduk na kata ka MLA scheme. Ki bym lah ban pynkha kamra ki la lah, ki nongrep ki la ïoh, ki nongri jingri ki la ïoh. Nga sngewtynnat haba nga leit mynta ki don ki shnong ki nongri ki nongri wan bah peit kita ki blang ani ki la roi naduh kato ka por ki ai. Kata ka dei kaba sngewtynnat. Wan peit bah kane ka sem sniang nga lah kane dei ka sdang na kato ka scheme ki ai ki. Ki paidbah ki sngewthuh ba ki donkam ban pyndonkam hok. Kata ka dei ka kamram ka jong ka MLA ban hikai ruh ïa ki paidbah ban peit ïa ka jingeh ka jong. Nangta haba nga long MLA ka sien Mynpong ha Smit ka don kata ka dispensary. Ka Smit ka dei ka jaka kaba la heh tam, nga ïakhun ban wanrah ïa ka PHC. Ba mynta haba ïakhun ban kyntiew kyrdan biang namar ba ki paidbah jong ka Ri War Pyrkhat ki wan hapoh Smit. Ngi wad ki lad kynti ki paidbah. Shuwa ban long MLA nga hap ïa ka khun sha shuwa. Hynrei mynta kiba bun ki kham kha lada ym don ïa ka jingeh, kiba koit kiba khiah kiba biang kin kha ïa ka dei ko PHC. Ka la long ka jingkyrkhu, kata ka dei ka kamram ka jong ka. Te lada ngi ki paidbah ngi tip lei kane ka dei ka bynta ka jong nga. Nga dei ban nang ban jied, nga dei ban tip ïa ka kamram. Hynrei kumba long mynta peit ki MLA, tang ïa ka roster ruh hap ban da ai jinghikai da u Chief Minister. U Chief Minister u dei uwei, u dei hi u MLA. Um dei uwei uwei pat. U dei hi u MLA. Lada nga kwah ïa ka kam ban long MLA, ba ïa ka mat hap ban batai pat ïa nga da uwei u MLA ba haba nga long MLA. Ka dei ne em dei? U Chief Minister u dei uta uba heh duh na ki minister jingkhot ba ki don pat ki lah ban thaw sorkar. Lada ngi don pat ngi VPP nga lah ban long Chief Minister. Ba nga dei u MLA, ngam dei pat palat u MLA. Kaba sngewlyngngoh ka long ba kita ki MLA ki leit sngap kum ki khynnah skul ban batai uta u Chief Minister ïa ka roster. Lada tang ïa ka roster ruh bad ki da pynpaw ïa ka jinghun na ka jingbatai jong u Chief Minister. Kum ka dak jong ka jingmynjur ba phi wan sha kane ka jingïalang, kane ka jingbatai ka jingpynshai jingïalang. Ki sngewdei ban ai ka jingmynjur ka jong phi, ba phin ai ka jingkyrshan, bad ruh ba phin ïasoh noh bad ka party ka jingïalang mynta ka sngi. Te Te kum ka dak jong ka jingmynjur, nga kyrpad ïa phi ban pynïarah lade, pynïarah ïa ki kti jong phi shajrong. Kane ka long ka dak jong ka jingmynjur ba phi la wan, phi la ïarah ïa ki kti jong phi ban mynjur ba naduh mynta ka sngi. Mo, 20 tarik u Jymmang 2023, nga la shim ïa ka rai rangbah ba ngan pynïasoh ïa lade bad ka Voice of the People Party halor ki nongrim kiba skhem, bad halor kata ka jingïeit kaba kane ka party ka don, bad halor kata ka jingshaniah kaba ngi don ïa ki nongrim jong kane ka party. Bad ba ngin long kita ki dkhot kiban kohnguh bad kiban ïaid beit katkum ka jingpynïaid jong ka party. Khublei shibun ïa kane ka jingmynjur ka jong phi. Ha u Prah! Ha u Prah!